Haga jingle kai Bundesliga ka Dortmund ka baduna tang 10 poin naga kerdan ka Nyngkong Persia ka Augsburg. Haba phai shakne ka jingle kai ka Augsburg ka habanile kai tang 10 peungut. Nadu ka minit ka balai peu pra hadin bo Felix layo priang Iaka red card. Bad hadu bokor ka kelas step baro art lagi kenhun ki klemla bat ki jar. Bad day haga kelamit kada ka minit ka basan peu pra u haler layo ban tap ya ka gol ka Nyngkong naga banta ka Dortmund. Bad haga minit ka ba pra peu sao saisin u haler layo biang ban tap ya ka gol ka ba ar. Bad shwaban kot ka jingle kai kata ka minit ka ba khandai peu plus lai ka Dortmund ka layo ban tap ya ka gol ka ba lai lengbau branded. Bad lengba gani ka jingjob ka Dortmund ka lakiu sya ka kerdan ka ba khlidu jong ka mi ya khen pon aga ba galala bat penhiar kerdan ya ka Bayern Munich sya ka kerdan ka ba ar. Haga jingle kai Indian Premier League ka Mumbai Indian ka layo ban rong sya ka playoff hadin ba galala belim ya ka Sunrisers Hyderabad. Kat ba ka kenhun jong Virat Kohli ka RCB kaladu ban rong sya ka playoff. Haga jingle kai Premier League ka West Ham kalala bat belim ya ka Leeds United dan lai la ka way. Ka Brighton kalala ban belim ya ka Southampton dan lai la ka way. Haga way pat ka jingle kai ka ba Eternat hapdeng ka Chelsea Persia ka Manchester City. Haba phai sya ka jingle kai ka Manchester City kalayo ban ki jar tang ha ka minit ka ba khat ar lengbau Alvarez. Badai leng bagan ka Shigol jong Alvarez kirang ile kai jong ka Chelsea ki klemla bat ban phai kala hadu bukut ka jing ile kai. Baleng bagan ka jing job ka Manchester City alalong biang ka ladu jong ka Premier League hagi Snem Lynter. Ka jing ile kai League 1 ka Azura Persia ek PSG. Haba phai sya ka jing ile kai ka PSG kala yo bat ban ki jar Nyngkong tang ha ka minit ka ban riu lengbau Mbappe. Bat Iaka bol lai rapen bu daw Lionel Messi. Batang hadin ar minit kata ka minit ka ba pra. O Mbappe layo biang ban tap ya ka gol ka ba ar. Bat day ha ka kelamit kata ka minit ka ba san peway ka Ozira ka layo ban pai ya ka Shigol lengbau Sina Yoko. Bat hadu bukut ka jingle kai ka PSG kalala bat penlim da ar ka way. Aga jingle kai La Liga ka Real Madrid kalamat biang ya ka namrem dai wela not Persia ya ka Valencia. Bat ia ka Shigol jong ka Valencia layo ban tap lengbau Lopez haga minit ka balai peulai. Bat haswa ban kut ka jingle kai Vinicius Junior layo priang ia ka red card haga ni ka jingle kai. Haga way pat ka jingle kai ka Atletico Madrid kalamat ia ka namjob adin ba kalala bat limsuk ia ka Osasuna dan lai lanot. Bat leng ba ka jingjob ka Atletico Madrid kala kiu sya ka kerdan ba ar kami ia khen point. Haga jingle kai I-League Second Division ka Shillong Lajong Persia ka Bengaluru United. Bat ganai ka jingle kai ka Bodon Kambha na ka bata ka Shillong Lajong bakan job. Haba phai sya ka jingle kai ka Shillong Lajong kala yo shwa bat ban ki jar haswa ban kut ka kila step kata ha ka minit ka ba sau peulai lengbau Ever Brightson sana melimpada. Henry ha ka kilamit ka Bengaluru United kala yo ban tap ya ka gol penya khai lengbau Manjit Sharma. Pada haga minit ka ba pra peu ar kirang ile kai jong ka Shillong Lajong kila penmen ya kinong Krishan jong ki haga ba kila yo ban tap ya ka gol pentam lengbau Figo Sendai. Ban leng ba gani jing job ka Shillong Lajong kala yo biang ban rong sya ka I-League hadin Snem kata nadu Snem ar hajar khat khandai.